Mutong Khlamseng, u Bah Ricky Shullai u la jop ïa ka election MDC sha KHADC na Laban Mawprem lyngba ka result kaba la pynbna ha ka 24 tarik Rymphang 2025 ha ISBT Mawïong. U Bah Ricky uba ïoh khur 5417 vote u la pynliem ïa u Bah Dadi Langstieh ka VPP uba ïoh ban khur 4000 vote tam, katba u Bah Mitchell Wankhar u kyrtong ka UDP uba mih khmat kum u MDC naduh 2019 u la poi sha ka kyrdan ba lai. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.